Halo kihiman bat ki para ba injongi ye kum tim MSM ni ko ban ai kuble kerpang ya phi na ka banta ka por ka ba koridor ka jong phi ka ba phila pelait ban pe ya ka ne ka video ka ba lengkot ka jongi ni kum tim ngi bat kermen scam ba phi baro phi don hapring kemet ka ba koit ka ba khia bha da ka jing sumar bat ka jing ai ka jong play ni kum tim MSM ni penmi kum ka ne ka jat khana shapang unong krong unong jit klong bat ikun swet om tang ban shui thu khana andre ban penkala ya karukom im ka jongi ban khmi bha kum no ngi don nem ka jingi dei bat ki briu ki bom don lat ha ro ba sha kan tai ki ba im shabar ka jing suk ki ba kerdu ki bom don jaka ban dem la ka khli bat ki khun swet ki bom don ka lawai hanu ru bat ki bedu jing kermen ka jing kerpat kum ju ka jing pen kan mau yang iba tongin khmi bha kumno ngin don ka jing ide bat ki wei ki para briu ki ba im shabar ka jing suk ka ba ngi don bat ban don ka man sim ka ba ka loit ban ai ki jing ai isnei ba pher la ka long ka barit ne ha ka bari kan long ka ba kraw bat ka ba man to shikat de yaki knang ru kan long ka jing kemen bat ka jing kala ha ka jing im ka jong tongin les bun da ka ba wan ra lang ka jingkemen syakito ki bom don ya ka juk ka jingkemen bat ka jingkela ka bangi ni don shisha lada ka mensim ka jong phi ka le ya ki ke babha ha ka barit ne ha ka bari kan mau ba ublei un pun kraw bat un pun pau ya ki ke babha tam ha ka jingim ka jong phi singabha kan mau ban share ya ka ne ka video khnang ba phiru pidon banta om tang ban khana ya ka jingi thu khana anrei ban kala ya ka jing im da ka ba burom ye phi wat om klet ban like comments bat kham tam ban subscribe bat ban press yo bell icon khnang ba phi phin yo ya ki notification chapang ki videos ki babun ngin sapanmi nang ne chikmat kuble shibun tat anda ngin se i biang hakawei pat ka video ka bangi ngin sapanmi shen bat sumar bhai alade hapding kane ka khlam kaktin ka jong blay ka ong shai but kapan kan mau yang ni aga gospel ka jong Lukas Andrew kalong ka dekhot ka balai puar bat lai pulai ka ong kum ne naba lada phi tang ya kita ki ba i ya phi ka jingu ayu ka de ya phi naba ki ba pop ru ki i ya kita ki ba i ya ki lada phi le bharu tang jab kita ki bale bhai ya phi ka jingu ayu ka de ya phi naba ki ba pop ru ki le hi kumju shushu ngin shem haga gospel ka jong Mattheus arpusan kalanong ka dekhot ka basau pheu shisha nga ong hapi hakaba phila le yaka hauwe ubarit tam nakine ki para jonga philale ke yanga ong try